Ngai ke blai pi ha ke kerteng ke batiang tam ke jong tra Jesus Christ. Sa chi sien pat ha ke ni ke sngi tungin nei ban pusan na ke ktien ke jong blai. Ban ngin ya pulien na ke gospel ke jong Matthias ke lanong ke bakhatsan ke khot ke ba arpu pra. Ke kentien ke baong onda kom ta u Jesus la yithu por loong ha ka. Ku kentai ke ba krau ke jingngeit jong pa. Tu kan long ya pa kumba pamon ka khun jong ka tikala khia nadu ka ta ka por ka bible ke yethu shapang ka wei ka brio ka badan ye ka khun ka ba shong suan pat kini ki men sem baman kila pen kordet ye ka khun jong ni ka brio ka ni ka brio ka balong ka nong kanaan ka gentle ka lawan show jisu ban kirpat lam ye ka jing snai na u But kaktian ke John Blake ong bakala khot kerpat yo Jisu dag ong ko try u khonu David ka khun janga ka kordit baka shong suai. Henry ka Bible ke yethu ba shim la jubab tang shikin tien ru usngap jar. Hadu baki senran jungu kilawan show Jisu dag ong kani ka breu kala pertajam tu phano kani ka breu lani tu pelat no eka na baka pertajam na dian jongi ngala ban i ga dur jong kani ga jingja ha ga jing dur ga jonga baka ni ga breu baka i bu Jesus Kristus ngap jar kala khot kala perta hakmat jong ki senran reu Jesus Kristus onda ki senran kilawan ban kren shau ulong ini ke kentien shim la pha yanga Henry tangha kita ki langbrot ki bala jano na ke ying Israel. Ka wena ke jihi kai ka bangi yo hang ni kalong. Bo Jesus Christ wan tek at kum kata ka jingkhot lani ka benta ka ba udai ban pendap. Ula wan shala ki jong ka balong ken ka jat ban riu ka ba kerpang ka jat ban riu ka bala jiat ka jat ban riu Israel. Jesus Christ wan nagabanta jongki khanang maki ken longa jingkar khupat shaga perthai baro kawai pat ngiyo ka jingi kai ka ba mangiru ladangi kwa ban pendap ya ka jingkhot ngiran kam ban focus la ni pelejingmut shaga ta ka jingkhot ka ba ublai ulabu hangi Jesus Christ ulala banong ban ula pendap namar kata ka benta ka ba udai ban pendap kumu brio hagani ka perthai ula pendap namar bula pelajing mo tek syaga jingkhot ka badai biang pat mangabara piru ngidon kamban long kumta ka baar pat ka bangilaban ihang ni galong ma onda kani ka breu kala demngon pat kala mani u Jisu Christ ula phaktian shaka kani ka bakran shapang ka bor jong ka jingmane kani ka breu kala pendut yela dia bat kala mani yo Jisu kala ithu yo ulong na bam jukut shabam jukut ulong ublay hak banyo ya ka jingmani Jisu Christ sabakan ka breu kala mani yo ula phaiktian shaka tagabong ka jingbam ka badai ki khon amla ban bread shakik so Henry kini ka breu kala paiktian kala show Jisu da ka baong. Go try what kik so ki bam na kita ki balwet ki balahap no na ka me ki kenrat jongki. Hang ni u Jisu Christ u thau ye ka jingedai hapadeng ki jiu but ki gentle. Ka jingken tait no jongki jiu yo Jisu Christ kala kala long penban ka jingker khu naga benta ki gentle. Kani ka breu kala keren ni ka kentien jong ka jing mayan. Kaba kala keren ya ka jing itu lupa. Haga ba ki jiu kin sa kentai. Yo Jesus Christ. Ki jiu kin sa saanar pna. Yo Jesus Christ. Penban kani kan longken ka jingker ku. Naga benta ki gentle baro lingba ka jingen. Ka Bible ka itu ba Jesus Christ ula ya ro ya ka jingait ka jongka habu yo sngowi ka ki kentien
kaba ai ngi ka jing hikai kaba kordor kata kalong lingba ka jingngeit ngila ken man yo pediang ya ka jingker khu kabalong ka jingker khu kaba ubleu la kren show Abraham kerpang na ka benta ka jai penriu Israel ngi kelalong gi khon jong Abraham kat kum Galatia kal nong balai lingba ka jingngeit ka jingi hau Jesus Christ ngilong kinong yo kinti ya ka ta ka jingker khu lingba ka jingngeit Pat ke Bible ke itu ban namar ba ke jingngeit jong ni ke brio ka long ke krau u Jesus Christ ula le ke kamba na ke benda ke khun jong ka jing hikai ke begin ka man yo na ke ni ke jing itu ka long pangim dei pan kenran dien na ke jingngeit la rangi nge chi sha na do ka donut ya ke ba ublei ula ban le ke jing ke jingi wat lese habangila duai nyem pat shimlai I ke jubab nyem dei ban manthai nyem dei ban kenran dien nyem dei ban artetien ringin yang scam ha ke jingngeit kumba ke brio kala yang scam har ke bakut pada shisha namar ke jingngeit ke jongka kala yo pediang ye ke kamba ai ba ke sniru lingba ke jingngeit ke jongi ngin yo pediang ye ke ta ke blei kwa pan le ha ke jingem ke jongi kata ke bangiru ni angnot banyo pediang nau blei ha ke bangi sngo thu biang te tang nau blei ngila banyo e kita te to blei ha ke sngi le ke kamba na ke benta jongpi om tang ke sngi bari ke sngi ki banwan para ulus nami baro ke we blei ke jing sokon kur khu ye pi perwadom klat blei e je pi kumba pilong amen